Kilong kimi bal no jing long nong ket kam ka BJP pendan so saw mahila unit kila penpau ka jing so khia halor ka jing mi kerteng kumba pau ha ka RTI baki dei ban yo scheme seng dukan nak scheme MLA barem ka mausen ram uba HM sang pliang bat ka tei ka jing mi kerteng ka dei ka baklam pan jing bet kile tho bah kila lej ban kendo yo ba HM sang pliang ban pan ya ka pisa bala pelat nak ka scheme pen ban usus ngap menti bat ka pisa ru kampoi saki ya ka tei ka RTI lawat dau ba walambok khaling do nak snong mau ka san Jingwan juga kalau minta ba kadon ga keteng jonga hanya orang syu I gane nang benin ka mar nang semla TV sepang jingdon ga keteng jonga gane ka RTI jing ya ga mele skim na pom seram yang amjon jitip nang renga kintir menin na bang ali ka yin jong ne parok jonga pen I yang ai gane ko ba dirar ma deiru advisor jonga hito pen I yang ai kot ong ga don ga keteng jupi ta ka ba penlengo yang awat ka pen siru mar ngang TV kuno ka wan gane ka keteng ha gane ta deila ka ta daw ma wan hang ne bang pen sai ba ki bru bro kin tip ba la puno kam ba klai keteng jonga ha gane ha ti ai ha gane ka apok MLS scheme kene hang ne ka ba pau long ban seng kam le jong ha re ngam klem TV phang gane long minin bo ya tu ba diral nga ong na pa ka don ka keteng jong piang ne de ka ta ka daw ma wan ka ne si ngawan hang ni menta namar ba ngalayo I ya kanika RTI kabala pau yang aban seng dukan ga don ka MLS scheme na ka ban ai seng dukan ya yanga ya ka kerteng jonga bat ya upara jonga ka ideal dekhar bat ushan bok lin dekhar ba de upara jonga Henry ni klam yo nang tang adon ka proof ha ka mobile ngala send message I ngala send ya kanika RTI ru ha I ban pan ya kanika pisa ka bama I ila pendrung ha ibala pau kerteng ha kanika RTI Henry imle patiau bat iklam le badang sining kong ru anang lek yang ban pen ken mau Henry isngap jar ta ka daw mentang awan hang ni ha pok ka press club ban pen penapat banga klam yo hang ni ki pau hadu kanuteli ke kerteng jonga haka nembar shispa nyo pulai ru kapau nang ta haka nembar sau pun riu ru kapau haka nembar knai pu aru kapau karno telisyu ki pau ki kerteng jonga haka ni ka RTI tengam tip sei kalet kani ka pisa henry ka sign ka badon ka dei ba I MLA ba champliang ila dep sei kani ka pisa ni pat kala pau bun teli ki kerteng jonga haka nembar knai pu ar nang ta kang hang ni sau pun riu nang ta kanika wei pade ha kan nambar shispa nyu fly lai teli kerteng jonga kimi kaju ka kerteng kaju ka skin here ki nambar pat ki pher hadin bakitip ba hanga don ki kopi RTI bun belawan bani kendu nga de na kaleng jonga ngala pen I pet kani ka kerteng jong pi de ka shong pi yo yo mo nomor nga ngaju ong ki pet la pi yo wat ong bam yo Dada pimio ong banga ngam yo. Dada pila yo pat ong bai bela yo. Am sakanungod iki dan balong ni. Menta kibun ba kibanga ki balawan ban kendu yanga ki ong bangi nyim khemyo. Ye nak benta joki ba kimpat long ready banwan hang ni tengam la banong ye. Dile se gila banwan kamadin. Gila banwan de kejing ya lada ki kwa yang abang nelam hang ni ngan wan yelam yang. Ngan wan yelam iki lada ki kwa banwan dal dihiru. Gila banwan dal dihi. Kedun kejungki markitip ban nagleng jonga haju pon ngal julo social activist hapo lagi jonga tan nagleng jongki kilawan ahi yanga badiral PPD bru samlarang ba jonga tan baju tre yakni kam tingi ko ban ai happy yakni ki kopi ngala pliang yakni kopi baki ki ai bat hadin nang ta hadin bang lai pediang yakni kopi nagleng jonga ngala pule bat hadin bang ngala pule ngala persang ban keli naki parasnong ningkong mo ngalakal persang ban keli naki parasnong ngam ko ban jer kerteng mo ngal persang ban keli naki parasnong ki badon hakani ka RTI report laki yo nem ya skim tadi ki bubun naki ki ongi klemyo ti habaki ongi klemyo te nga ajimut ki pe baka kerteng jupi ka karung ka RTI report ba pipi la yo ya kejingerap teng ong kilet ya kendu ya MLA kilet ya kendu MLA ba kalong sisyan ba nagleng jumpi pila pendrung ya kerteng jongi haga skim per letang si skim dia nagleng jongki ki don ki balale
kidon ki bala le te ngam tip la ki yo ne ki myo andre ban ong ba kin wan ki du enga bangi la yo te mo kat kum ka kidon ki benta ki bala la pelayun em ye la don ke jing ka status report tu kalong ba om dan syu ki la yo lut barok Kan no poi. om dan syu ki la yo lut barok te kala don tu ka status report nga hangni ni kam don nga klem yo ban pe ye ka maun kan no andre la tho khat pra kat khandai la reslut khandai po way ye tu ta la mau te ngam tu klari kata ye andre tang ka way kalong ba nga sim khia na benta ki beneficiaries ki bara ki nong shnong jong kam sunam ki bala ru hang ni de nagleng jonga ka baning kong kalong ba nga gum way na ki nong shnong nga sim khia shwa na benta ki nong shnong jonga bagi la pau ha kani nga ko bantip la ki la yo nem ya kata ki jingrap nga kren da wasai bagi babun na shnong jonga ki lapen tikna hanga banagleng jongki kim sem layo pediang ya ka jingrap kadon ka video ngala ring da video Malaysia kinsa kelaktin no dengan le shaki nga ong to pen to yitu e ka kerteng jumpi de nga pentip nga pen I da kani pe kani kerteng jumpi karung ha ka skim ba pi yo skim de pi yo nem de na kaleng jongki yong em ngi krmyo yo la da pi yo wat ong bam yo ngaru ngam kwa ban shui thok ding ong la da pi yo ong bai yo la da pi myo ong bai myo ye nei ki kat ki babun ki banga klik mta ki ong ba shisha na klem jongi ni klem yo ke ha ka bidi bat kini ki nong snong ki bala ai ka jubab ko ba shai ba kimyo de na klem jonga ong ka shong happy hende ka jing ajimut ka jonga ka long ba menta ka por ka dang don khile ye kendu yo um le ba ka ki kerteng jongi kimi ba ngi layo skim des ngubha ban ai no ek ta ka skim ka jongi ki ba ya don lang bat ki ba ya pan lang ya arti ai ba puster well disia ke namar nga ngayo naki bat nga lakli ki mano ba pan arti ai mo dinagleng jongi ki ong de mangi ba pan ka arti ai te nga opet nga nin so ban wan ngi rupet ngin le sapres te nga ko ban tip tikna mano ba file ka arti ai te nagleng jongi ki la ong ba de mangi la da don kam yang hirup ni sawan. The mismanagement of sports facilities in Meghalaya is costing the future of our youth dearly. They are lagging behind due to lack of proper training facilities. Is this the Meghalaya we want for our youth? It's time to speak up about the issues that are hampering Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi Ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 836 000 6060. This 27 February, together, let's empower Meghalaya.